Kaei kane? Kane ka dei ka prah. Bad katba nga bat ïa une u prah, nga kynmaw ïa kawei ka jingrwai, bad kata ka jingrwai ka long kumne. Er er beh shajan, ato beh shajan. Pynher ïa u stait nangne, pynher noh bran bran. Te hato ngan peh ïa u khaw lane ngan pynher ïa kita ki stait? Kata te em, ïa kane ka prah ngan leh ïa kaei kaei kaba kham long special lane kham long kyrpang. Bad kata ka dei ha kaba ngan thad ïa kita ki sohmynken kiba nga ïoh special na kawei ka shnong kaba kyrteng Thadbamon. Bad ïa une u sohmynken phin kylli ïa nga, phi mon leh aïu Kong Wari mo? Ngan ïathuh ïa phi ba nga kwah ba ngan shet ïa u ashar. Hooid, ha kane ka video ruh phin ïohi ïa nga kumno ba nga shet ïa u ashar, bad wan bad nga haba nga batai ruh ïa phi kumno ban shet ïa ka. Bad hapdeng kane ka jingshet ruh ne ngan ïathuh ïa kiei kiei ki khana ruh na ka bynta jong phi. To wan noh mynta mo. Te lada phi kylli balei nga leh kumne, balei nga phong da ki gloves mo. Kaba nyngkong ka long ba nga la shah hikai mynshuwa ba ïa ki ashar ka bha lada phi ïoh ïa u masala ba un rung hapoh jong ka sohmynken. Te ym dei ba nga ot ïa ki sohmynken, phin da peit bha, ym dei ba nga ot ïa ki sohmynken, nga ot lut shiteng ïa ki. Hynrei nga shu ai ba ngan long kumba ngan pynbuh thliew kein hapoh jong i sohmynken. Te nangta namar ba nga leh kumne iwei pa iwei sohmynken, namar ine i long thik kum ki sohmynken khnai, phi da phi peit. Ki don ruh ki sohmynken khnai, ki don jrong ruh khyndiat. Te ka namar ka shim por, te nga tip ba ka kti jong nga kan sa sat bha. Te nga leh kumno, nga phong noh ne ki gloves kein, plastic gloves. Te bun na ngi pat de da ngi shna ïa u ashar ngi shu leh beit kumto, hynrei kynmaw ba lada phi buh ïa u ashar ba un rung shane shapoh ne kan kham bang kham shngiam te. Te kham sngewtynnat hapoh ba ngi bam ruh. Te nga mynta nga leh kumta. Bad nga ïoh ine i box ne, lane ine i chopping board. Ha kaba nga da dep nangne pat de nga sa pynlang lut ne hapoh kein. Phin sa i. Ïa ba la dep nga la pynlang noh shane shapoh. Te kane ka dei kaei kaba bam por. Ma leh iwei pa iwei, iwei pa iwei. Hynrei kan kham best. Peit, da phi ot, ym leh ban ot shaduh shapdeng. Namar phin da ot baroh khoit ne kan mih lut phi te ki seeds. Te ki symbai napoh kan mih lut, kan sa rung lut baroh khoit sha u ashar pat de, kan sa bun than ïa utu, kan sa lang lut shapoh. Phi ot nangne, peit. Ot kumto, ai tang katto. Long you make a slit in the middle, peit. Te ka dei phi donkam da ka tari kaba kham nep mo. Te nga buh ïa ki nongïarap namar ba la bun palat une u sohmynken. Lai ngut ngi don hangne. Ot sohmynken. Ba bam pat de la lut shi taïew. Hadien ba nga la ot ïa kito ki sohmynken kum kato ka rukom kaba nga la pyni ïa phi, ïa kaba mynta ngan sei ïa une masala. Une dei u ashar masala. Te phi lah ban pyndonkam ïa kano kano ka ashar masala. Te nga shu thied beit katba nga ïoh napoh dukan. Bad mynta phin ber ïa une u masala ha une u sohmynken. Mo. Te ka shong haduh katno phi bang ïa une u masala. Bad katno phi kwah ba phin ber ïa u. Te nga kham bang da bun u masala namar balei, ïoh ba nga ïoh ba ngan bam shrot shrot, shrom shrom, ngan ïoh ba ngan theh lut ïa u masala ruh hajrong jong ka bam ba nga bam. Kane ka ja ba nga bam. Te ale ngan pyni ïa phi kumno ba nga khleh ïa ka mo. Wan. Mynne nga la batai ba kumno ba nga ot ïa kito ki sohmynken. Te phi lah ban leh kumno, phin shim kumto kein, phi shim ïa une u masala, phi pyndei shapoh. Lane phi shim to, kumba kito ba nga la ot hapdeng. Shim une u masala, pynrung bha ïa utu u masala shapoh kumto kein. Kein phin dup rung bha kein. Te peit bha ba phin ym khñiot than ïa ki sohmynken, ïoh ki long jrop jrop noh, kim bang. Jlep noh mo. Mynne ruh nga la pyni don ar jait ki sohmynken kiba nga ïoh, nga ïoh da kine ki jait ki sohmynken bad une ba kham long pyllun. Te une nga la shu pynleh noh la i jong. Nga la shu khleh noh la i jong ruh. Te nga la pynrung hi ïa u masala hapdeng kine ki thliew kiba nga ot. Bad kane ka dei kumno ba pynkhlieh ïa ka. Mo. Te da phi la dep khlieh kumto, buh noh shi sngi ba un ngam une u masala kan. Un ngam bha ha kine ki sohmynken. Te nga shu leh kumno, nga shu thad shuwa ha sngi malum la. Te nga dang buh ha sngi pat de, nga shu tap pat de da ka jaiñ khnang ba leh ïa u ba kin ym wan mo ki insects. Kine ki ksew jong nga ruh tip teng ki sma kumto, ïoh ki bakla bam. Khñiang ruh kin ym wan, te ngan sa tap da ki jaiñ malum la. Bad nangta ngan sa thad hangne. Te kynmaw ba phi hap thad ïa kane ka sohmynken lane ïa kane ka mixture mo, kumba ngi ong da ka ktien phareng, ngin hap thad ïa une kumba shi miet. Nga buh baroh shi sngi, bad ngan sa sdang pat de ba ngan buh ïa une u umphniang pat de lashai mynstep. Mo, te paralok ïoh nga klet ban ïathuh ïa phi, ha une u masala ka dei ba nga la mix lang ruh bad ka mluh, wat nym klet ïa ka mluh namar ka long kaba kongsan duh. Bad ïa kaba mynta ngan pyni phi ba nga la dep sait ïa kine ki bilor. Kine ki bilor ba nga shait buh, ba nga shait khleh ashar. Bad nangta ki dei ba nga la sait ba nga dang thad ha ka sngi khnang ba kin rkhiang. Wat nym ailad ïa kano kano ka um ba kan rung ha kine ki bilor mo. Namar ba kan ym long kata ka jingshit ashar. Une dei ba nga buh ïa utu u sohmynken ba kham rit. Bad une pat de ba nga buh ïa u sohmynken uba kham heh. Te ïa kaba mynta ngan ailad shuwa ba kan rkhiang, te mynmiet pat de ngan sa rah noh sha ïing. Bad ngan sa pynkhuid bha, ngan sa ñiad dos bha, ngan sa buh khop pat de ha jaka ba kham khuid. Bad mynstep pat de ngan sa sei ha por ba nga theh ïa ki sohmynken, ïa katu ka masala bad ïa ka umphniang. Mo, te ïa kaba mynta bye bye, lashai mynstep ngan sa kynduh beit ïa phi ha kaba ngan pyni kumno ngan leh pat de ïa kawei pat ka bynta ha jong ka jingshet jong ka ashar. Mo. Te kane ka dei ka sngi ba ar, bad ha kane ka sngi ngan sei noh ïa une u sohmynken uba la pdem. Te mynta nga phong ki gloves biang namar ba nga tip ba un sat. Te nga la phong ne ki jaiñ ruh ha kaba nga suk ba ngan sei ïa ka jaiñ kham shalor ha ka kti khnang ba kan ym bit kiei kiei mo. Te don iwei i nongïarap hangne hajan ruh namar i kwah palat ban ïarap bad nga. Te ïa kaba mynta ngan pyni ïa phi kumno ka long mo ha ka sngi ba ar. Peit. Ka long kumne, u la pher rong. Kumno u pher rong, namar mynnin ha por ba nga buh hangne u kham long light brown. Hynrei ïa kaba mynta pat de u la kham long kham dum, katu ka rong shyiap mo, ka la kham dum mo. To. Te ngan leh kumno, une ngan buh sha hangne. Ngan buh ïa une. Kawei ba nga kwah ïathuh ïa phi ka long ba ki don ki briew ki shait sdieh ïa une u masala mo. Te ki la sdieh ïa u masala, te da la dei ki sdieh ruh ïa u sohmynken. Te phi lah ban leh kumta. Nga pat de nga shu kwah leh kumno, ngam ju kwah ba ngan sdieh ïa ka namar ba teng teng shi bakla ba ïoh u ingkhong. Kawei ruh ka long ba nga bang lada nga khleh ïa u ashar ba kan ih suki suki ha ka sngi. Te ha por tlang ka sngi ruh ka dei kaba kham eh mo, ki shu ong ka sngi kham eh. Te suk lada nga pdem ashar ha ka por tlang khnang ba kan ih ruh. Ba don sngi beit baroh mynstep. Wat lada kam don sngi janmiet ruh, hynrei mynstep pat de ruh u don. Te teng teng phi lah ban lap ki jaboh ei ei ruh em, sngewbha weng noh mo. Na kane ka dabor. Ap shuwa jai jai khnang ba un rung u umphniang, kan rung ka umphniang jai jai shapoh mo. Wat theh wut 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 wut. Kynmaw ka dei ban dei ka umphniang im. Wat nym pyndonkam, wat nym pyndonkam da ka umphniang kaba la shet. Namar ba ka sngi kan sa pyni ïa u umphniang ruh suki suki. Kane trai kan poi kumba 1 kilo ka sohmynken, nga trai ïa ka 1 kilo sohmynken, phin donkam kumba 1 litar tam khyndiat ïa ka umphniang. Te ine ruh ka dei ba la kham pher, nga trai kumba biang hi trai. Sma u bih te la i sma u bih ha. Lada phi shet ïa u ashar, nai shuh ba phin thad, te mut lada phi bam noh ha ka shi sngi ar sngi ka long. Hynrei lada phi ai ba kan ih suki suki ha ka sngi, te ka mut phi hap ban ih hi kumba shi taïew ei mo. Namar suki suki ka hap ih ka umphniang ruh. Jai. Ta. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka episode ha kaba nga pyni ïa phi kumno ban shet ïa u ashar. Bad hooid phi lah ban peit ïa ka recipe ha kaba nga la buh ïa ka ha kane ka caption shapoh, nga la batai ïa ka description. Te nga kyrmen phin sngewtynnat ïa kane ka video, subscribe, like bad keep on sharing.